Nga ai khublei ïa phi ki paralok rawon baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai na kawei ka por sha kawei ka por ha kane ka channel na la Ri Entertainment. Te paralok rawon, mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka jingpynkynmaw na ka bynta jong phi ba lashai ka sngi ka la dei ka sngi ban buh jaka hangtei hapoh Ur Masi Ujor. Lashai ka sngi ka dei ka 17 tarik bnai ba 7, 2026, bad yn sa pynkhwai ïa ka jingïakop khwai dohkha ha ka 18 tarik bnai ba 7, 2026. Te ka por ba sdang khwai ka dei ka por 9 baje mynstep bad yn sa pynkut ka por 3 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket khwai ka dei 1000 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. U ban ïoh ïa ka first prize ka dei 10 lak tyngka, na ka prize kaba ar ka dei 3 lak, na kaba lai 1 lak, na kaba saw 1 lak, na kaba san 1 lak, na kaba hynriew 1 lak, na kaba hynñiew 1 lak, na kaba phra 1 lak, na kaba khyndai 1 lak, na kaba 10 50,000 bad na kaba 11 30,000. Bad ki dang don ruh sa ki consolation prize 20 tylli, ha kaba kawei kawei ka consolation prize ka long 5000 tyngka. Bad paralok baroh, ha katei ka sngi kan sa don ruh bad ka lucky draw. Te na ka prize kaba nyngkong duh na ka lucky draw ka dei da ka trok kaba rim lane da ka pisa kaba long 10 lak. Bad na ka prize kaba ar ka dei da ka kali lukan kaba rim lane da ka pisa kaba long 2 lak tyngka. Sa pyrkhat ma phi kumno phin leh, la phin shim da ka pisa lane phin rah da ka kali. Bad na ka prize kaba lai na kane ka lucky draw ka dei da ka Maruti kaba rim lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Bad na ka prize kaba saw ka dei da ka scooty kaba rim lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Bad na ka prize kaba san ruh kumjuh ka dei da ka scooty kaba rim lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Ka dor jong ka tiket ka dei 300 tyngka kawei ka tiket lucky draw bad ar tylli ki tiket lucky draw phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka ar tylli ki tiket lucky draw. Bad sa dei kynmaw bha paralok nang thied tiket lucky draw ba ka por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw ka dei ha ka por 2 shiteng janmiet. Te paralok parajor baroh, sngewbha sa ïa bat bha ïa kine ki kyndon namar ki long ki kyndon kiba pyrkhing bad kiba donkam bha na ka bynta jong phi. La dep ban theh dohkha 15 kwintal ha ka 10 tarik bnai ba 7, 2026 ka por mynstep. Bad ym shim jingthew ïa ka kha silver carp lane ka kha heh khlieh. Ym shah ban pynsa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad yn die tiket bad buh jaka ha ka 17 tarik bnai ba 7, 2026 ha ka por 2 baje janmiet. Bad yn sam shuwa da ki temporary sticker bad u temporary sticker un treikam tang hapoh ka 1 kynta. Bad shisien la dap ki prize ki rawon kim don hok shuh ban dang ujor. Bad ym shah satia ïa ki briew kiba wan ban die kiad lane ban ïa die kiad hapoh ka area jong ka pung. Bad lada lap ïa ki briew kiba pynkheiñ kin sa shah ha ka jingpynshitom ryngkat ka kuna kaba heh na ka bynta jong ki. Te khublei shibun ïa phi ki paralok rawon baroh. Sa leit dang kloi lashai ka sngi buh jaka hangtei hapoh Ur Masi Ujor khnang ba phin dup ïoh ïa ki jaka kiba bit kiba biang bha na ka bynta jong phi ha kaba phi lah ban jied kat kaba phi mon ha ka jaka kaba phi mut ban shong. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei baroh, ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.